Don nakikibawan hang ni khmat yeng ban keren syapang ka reservation policy beriu ki banyak ki kamai taksi ngam tip ki nyok jemento yu lada implement lada kenti ke kota jungi syak nyok 4% ru ki numyo kam hi maki ha sorka nomor kila don lagi jongki tourist taksi la don lagi jongki auto rickshaw banyak ti haba pi ong nong bi khmat uta kan represent YP namar babaro lai pusat lak mut kan nom ngam ke assembly bangilik yarung bangilik batailut iki kam jong state dia pala jit iki tik kat tangut ai ni kan menta kadon ka jing ong ba bon uba persya bon uba kentho bon uba ngipni bo bon uba long persya andre ka jing sali ubon uba kersan mo ombro ubasniu bon uba bhai ubasniu kita ni keng ki basniu kono ke mlang salang te ting ting ila shupen he thani ke basniu ka jai breji ten ringa ngaso ba komba kalong hi ngam i pat komba kalong hakani ka khep ka bamta mo komba kalong hakani ka khep ka bamta ngadang ongi ki perlok ki ba ong ba le se kani ka jingra ka jingi komra ka jing pa te komba long mentali we are more united kom ka jai menri phi te boleh ke wan ka jingi tali namar habakut abakan nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jingya linti ka jing kum kinong alam ka bet yak mo upai ba wai ka jing kersan tenre habakal linti kampiang tu upai ba umma ka ban ai ka jing kersan upai ka jing kersan le sitang tu basngu i de pishimet lani basngu ye de ye pishimet tenre hakani ka kenti ka pamata ngi ba le se kam padon ka jing renti ka jing tli kum bakalong hakani ka jing le ka jing bat ngam don jing artin ban nang ni sakmat kan nang khambahang ngin nang khametli ngin nang khame namar kum kinong alam ngin simru ye kalat kinti ban nang hikai ye ke babhai ka jai benri